Yugirish Bakhuid tong in Dubai nagabinda alfi milia karmau nagabinda ka jinggoy jingkiajung. Lifespan life dream. Lifespan life dream. Shaduwan trying giring gabadu. Shaduwan trying giring gabadu. Kohimen ko para tong in Sngi yaw jisu haganiga step haganiga Sngi Trai hakaba ngi ban mane yaw jisu banginang trang na do ka donut kumu yanis Bakhuid ubalayo mad yaga jingir kerpang jongu jisu katba udang don ha ka dewlin nam patmos ha ka we ka Sngi Trai ulayo mad yaga jing don jongu jisu ngiru ngi trang ha ka ju kadur ba nginang iyo kata ka jingsho tendep dahau men siam Bakhuid banyo mad ya ka jimaya jong gane ki yukirish Bakhuid pi baro pi ki bashimenda ha gane ka mas Bakhuid online duai na do ka donu ha ka jingriu bale baka bor jisu nam pau hapi ha ki inga sem jombi ha ki jimpan jombi baro ha kerteng upa baru kon baru men siam Bakhuid ka jinga jongo Trai jongi u Jesu Christ bat ka jingi jongo ble lembat ka jinga sulak jongo men siam Bakhuid kandon rengka bat pi baro Rengka bat piru. ko himen ko para ha ka jimpule min da kas ngi yos ngo haduk katno ka jinget ha uble jinget ha Jesu kalaban wanra ya ka jingkala ha ka jingim ngideben roy ha ka jing start ka jongo ble pan penya per ya ke baharo ki basiniyo but ngide ben bratli yalade na baharo ki jing talad ha ka jing imensiam kadba ngidang snautu kadba ubamen uksuit upen shoyangi na kawe ke liang sha kawe pat ngidon kam ben pen sherhem ya ka jingit hau jisu de lempa ka jimpen sherhem ya ka jingit jongi hau jisu but ka jimpen roy ya ka jingit ka u ngila ban light luit na ki pop jongi na ki jing talat jongi tongin karpad ya jisu na do ka donut jisu ya rap yangi ban rat ding kong ya ki daut ten rai jong ka pop baro na ka jingim jongi bangin dupla ban shakri kuit yame duai ko himmen ko para da ka bai ti man la ki jing talat banginang yo madi ka jing kuit ha po jongi ha ki inga sem jongi ha ki imlang salang baro ka wai Jisu eat map yangi side kud yangi na baharo ki pop ki bangi lele pen kud yangi bangin dup yo mahat yame ben dup yom yo I yame ha kane ke yukirish Bakhuid nga pla how play button board baro but happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jimpar khat da ki tin da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakraw e janga namar kata nga karpadia kamaria Bakhuid kabayaisa ka teisoti ya ki angel bat kiri koi bari pi ko himen ko para banduwai na gabinda janga how Trai ublay jangi ublay badon bor baro nisane yangi badandala mapigi pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jekut Amen. Trai to isane. Go
jro Badhaken da jingsu Haki ben riu baro Badon gamon Baba Iya roya me Inamba ni mane Iyai pendon burong Hangis nongo yame Trai ko blesim bleng Ko padan barbaro Ko kunawe upa ko Taïew Jesu Christ Ko blenam brodu bleng Bakit kipa perteng Topian kajing kerpan Tus ngau seneyangi Leitamame Bakhuid Leitamame Trai Uwe bahat Leitamame ko Jesu Christ Ame bayai long le Ajing ya long kawe Madumen Bakhuid Akaburo mupa Amen To nginya duwai Trang ko himen ko para haka donur ka men siem jambi Bapinang yo roy haka jingidu Chris Bapilangi shakri bajanai jongu Bapin shania tili telan ia u haka jingay What hapadengi jimpang What hapadengi jing shitam What hapadengi jing jinjar babun jai Tolangi bashania hau jisu Duwairu nagabinda ka pertay baro kaway Nagabinda ki bapangi bashitam Nagabinda ki nompop kin kala kabamot Bakan don ka jing suk haka pertay baro kaway Koblay badan bor baro by imjunam Ya uba daga jingi kai umen siyam Bakhuid Nginur ban nam upa Topinjanay pura hagi donur jangi Yaga men siyam jinglong kunting Knambang nginlong kibabit Benyorong siya kanong pateng balakular Daw Trai jangi Jesu Christ kunjami Uba imbad san siya rengkat badme Haga jingelong kaway jang men siyam Bakhuid Oblay junom la junom. Amen. Kajing pule na kitab kajing start. Ya kata kami la debya thulpa haki kipatan men chungi. Knang makin dup chat kemen kajing tep kabati kena. Ya kajing smai kular haki baki lasanya. Ya kajing pelaj im ya kibahok. Pat kajing penjodi kinong syun chungki. La kami lenti da kipachong me. Naba da kaju karukom. Da ka ba mela penchitomi kinong syun chungi. Mela khod yang isha mehi. Ban mela ai burom yangi. Namar hakabari ki khun bakhu chungki priu bapha. Kila terwa ki chingkinya. Bada ka wei ka chingmut kila kongu ya ka ain play. Ba kiri khu kin yo bentalang ya ki chu ki ai. La ki chingker khu ne ki chingma. Bad kila da ruai lupai ki chingero chungki kipatan men. Kaktin chong Trai. Nisongo Yauble. Psalm Lait-ïa number Nyospa Katsau. Nyospa Katsau. Niruai antifon pesan. Didikot hatnyo. Hadu akwa. Give up.
Kajimpuli na kasiti ki Hebrew. Ko para kajinget ka long kanong rim jong ki a ya ki bakermen ban yo. Kajing setik na ya ki ki ba omla yo i. Nama da kajinget ki riu hindai ki la yo pateng ya kajing menjur jong ublay. Da kajinget u Abraham ula ko ungu men ba la khot yo u. Ban lai sakajaka ba un yo. Sa yo kum ka nong pateng. Bat ula let. Klam da tep she unlet. Da kajinget ula syong lasa hakari jong kajing kular. Lakum hakari nong way. Da kabasyong haki ying jan rengkat bat risak bat ujakop. Kinong yo pateng lang bat u ya kaju kajing kular. Naba ula kmi elenti ya kanong ba kabaskem. Ha kaba unong sandur bat unong tei udei ublehi. Da kajinget kasarahi ru kalayo kabor ban pun kun. Wathaba kala palat kakarta. Namar kala pensyongnya ba uta uba lakular ulong ubala bansyanya. Namar kata na uwe ubreu uta ubalong kum ubayap. Lakaya ki kun ki ksiu ki babon kat ki klur ka beneng bat kat ki sembo syep ba omla nyew harut duriau. Kine baro ki layap ha kajinget. Klem da yo pateng ya kata ka ba lakular. Penban kila yo i yaka bat kila priang hun yaka na kejing ai. Da kaba pla ba kilong tang kinong wei bat kinong syong basa ha kaperte. Na ba ki priu ki ba kren kumni ki pen isyai ba ki yawat yakari lajong. Da kila perkat tang syapang kata kari na ba kila mi kinjin dala yo kalat bandet pai biang syakata. Henrei kumba kalong ki angnut yakari kaba kambha. Kari ba kenca beneng. Namar kata ublay leran ba enkot yu ublay jongki. Namar ula penkre kanong ba na kebentau jongki. Da kejinget u Abraham habala tunju yu ula terwaknya yu Isak. Bat na ubayo priang ya kejingkular ula kloy ban kenya watela ukun mamarwe. Haba ulaong. Dai da Isak ba pin sayo ki kun kiksiu jongpi. Ula pensyongnya ba ublay ula lapen mi pati ki beriu wat na kejingyap. Kumta ulayo biang yu Isak. Bat kane kalalong kadak pashi. Kaktin jong Trai. Isama ya ublay. Hallelujah. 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 Garong kadenci kajing shisha wat kajing im. Om danuan poi shopa lai chandana. Hallelujah. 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 Trai und don renka bat pim. Renka bat piru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kavra me Trai. Jesu la ong halagi senran worship ting kokin hun barit. Namar ka de ka mons ngabha upa jampi banai hapi ya kahima. To di baharo kat kaba pidon. But to ai iya ka jimmi haki badu. To tayar yalade da ki pla tengka ki ben rimshu. Da ka spa haki beneng kabam lutshu. Sha kaba unong tu umwan hajan bat ka kinyang kam pinjot. Naba kat haba kaspa jampi kadon. Hangda kadonu jampi ru kandon. Ai ba en panpo yegi singai jampi bat ki sharak jampi kinme. Bat tolong kum ki briu ki badang ap yawu kinra jangki banwan pai naka jingkawai poika poiman. Ba kunda kinla ban pli haushisundon haba uwan badutir jingkang. Sukito ki syakri ya ki ba ukenran ulap baki dang peit haba u wan pai. Shisha nga ong hapi unte
laka jainda un pensyong iaki haka mi bad unai jimbam iaki lada uwan haka jimpeit ngor kaba ar lane kabalai bad ulap bakidang peit sukito kien kishakri Henry totip yakane balada utrahing utip lupa yakapor ba unong tu uwan unjin dala apira but unom I yala kaying bakan sya prong piru pide banlong kibalakre namarba ukunu bruyu unwan hagapor ba pimpoy perkat u Petrus ula ong kotrai mekran yakane kaparshi nagabenda jongi ni nagabenda kibruyu baro utrai ula jibab uye te ushakri ubala banshania badu bastard ha uba ukinra jongu unaiti ban peniad yak ying kasem jongu ba undup ai yak kiwei pat ki shakri ya ka ba jimbam jongki ha ka por babiang sukuta ushakri ya uba ukinra jongu haba unwan pai unlap ba udang le kumta sisanga ong happy untung ia u ban peniat ya gaspa ka hajar jungu baro Henry lada uta ushakri un ong halade ukinra junga undang slem banwan but undang unstang ban sho yaki shakri ba shinrang bat kinde but man bam but di but ban buai ukinra junguta ushakri unwan pai hagasngi ba keme lendi ya u bad hakapor ba pat tip bad penshitom tenge ya u badun pa ya u lang bad ki bamnge bad ya uta ushakri ubala tip ya ka jingkwa ukinra jangu Henry Trai ban penkre ne ban le katkum ka jingkwa jangu ngat ha ka jing sembat kabajur Henry utapat ubam shim tip badule ya ka e kabadawa jing sembat ungat ha ka jing sembat ba malumala te kap ha uba la aish shibun na u endawa ru shibun bana uta ha uba kibriu kila pin kamdi shibun un sadawa ru kam bun ka gospel jong utrai Kajingara ya meko Chris. ko himmen ko para bait ha utrai Jesus Christ ki jimpule mindakasngi ki hikayangi halor ka jingshania kabangede bandon ha utrai ha u Jesus ha uble bad hakak tin jomu yusngo na ka kitab jing start kumno ka karen hangi ban shania ha utrai ban shania ha ka jing start wat haba ngi don hapadeng ki jinge kade ka jing shania e ka jing start kapelong yangi kibari koi haba ngi shania tille telan ya ka tin uble ngila ban light luit na bara ke jingte jingkum kaba kanglad yangi na kabantur sa janu trai ngiyos ngoro halor ka jinge jongu Abraham Sarah bat ki patemen jongi namaru Abraham ulong upa janga jinge bat kumno wa Abraham ulayop pediang iyakane ka jinge kumno ulahe ulazan ha ka jinge naka shiti shaki Hebrew kabatay shay kadar ya kane ka pang naga benda jongi bad kumno ungate klam da yo I ka jingate kabamot ngimla ban yo I hala ki jongi kemat ka jingate kalong ka jinglong kabapalong yangi ban yo I yakieke baro ha ka kemat mensiam kabamot ngidi ben roy ha umensiam bakoi ude umensiam bakoi do baha pojongi ude ben yo I haba ublay wala kular ya Abraham
Ngan penroy ki kun ki ksiu jambi kat ki siap ke duriap bat kat ke klur ke beneng. Ulang ngei. Ula yoi tang uwei ukon. Bad yau ta ukon ro blai ulam kadu kadwai ban peniap yawu. Henry ulang ngei ya kaba ublai ula on. Ula shania ha ublai. Namar bale lemba ka jingkongu jongu Abraham bad lemba ka jingkongu jongat Sarah ublai ula besiap hapo jongki umensiam Bakhuid bad ubala peni yakib arro nadong shadong shapang ka jimaya jongka bene. U Abraham ulalaban peit ke baro lemba ki kumat jong umensiam Bakhuid. Bad ulayo ki kon jongu ki roy parum pare. Bad ulayo ka jait bendriu kababun briu. Bad ulangay. Hakaju ka dur ngiyos ngaw kasara kalang ngay. Lemba ka jingkongu jonga. Jingkongu ayu. Jingkongu ka sur jonga baneng. Kalakongu ka sur jonga baneng. Bad kalang ngay kala banyo pidiyang ukon wad lada katumen. Kani kalonga binta kabangide ben simkia ha ka jingim jongi. Ka jingit barabor company yangi habar. Ka jingit kalonga bor ka Trai hapo jongi. But news ngo ha ka gospel ujisu ang worship ting ublay usngo ba banay hangi yakahima. Ublay ukloy banay hangi yakahima. Yano ublay unay yakahima. Yakibangit, yakibashania. Kajingit kamdevan wad ay saudong. Kajingit kadevan wad yakajimaya jongahima. Kumno ngilaban wad yakajimaya jongahima. Namar jingmaya kabamut mystery. Mystery kabamut ngimla ban snawutu bonsin, ngimla ban shempang bonsin. Wad ladang ngimla ban shempang, wad ladang ngimla ban snawutu, wad ladang ngimla ban yo idala ki jongi kemat. Ka jingit ka pelong yangi ban shania. Habang shania ka boru blekan traikam. Nakata Jisu la wanra hakama jongi ya ka parshi shapangi shakri bun jet ki shakri don ki shakri ba jaipade don ki shakri bam husiar bha ya ka kamera don ro ki shakri ba koloi ban ap ya ukin rad ban wan don ro ki shakri bala Trai smart Trai shitom wan lada shimla yo ula Trai daga jingay. Shimla pinjay tu yakikam. Shimla kainsting yaka kamera. Shimla krenbain yaka hukum. Shimla artatin yakaktin bala ukinrad ula ong hao. Ula pidiyang load. Henry donro ki bam pidiyang. Donro ki ba lebain yakibriyo. Don ki ba kainsting yaka kamera. Hangni Jisu buha kama jangi bang ni deban shinkia ya ke jingim jangi wad ladang ngim yo halaki kamat wad ladang ngimla ban ngeit hadu kata namar bang ngim don ban yo Henry ke jingeit ka pelong yangi ban yo ya ka bamayan kane kade ka jing Trai jongomen siem Bakhuid. Ngideben roy ha ka jing Trai jongomen siem Bakhuid. Ngideben roy ha ka bor jongomen siem Bakhuid. Lada ngi roy ha ka bor Trai kam jongomen siem Bakhuid. Bun gi jinge ka bang yakendu kan pajingai nangi namaru men siem Bakhuid when hi kai yangi kumno ban ngeit kumno ban shania wad haba baro ki bru saudang jongi ki im kumvei pat. Henry ngi namarba ngi yomadia ka jinglong jongo bale ka jinga jongo bale jinga jongo Jisu ka jingir jongo Jisu ngi stang ban kongu kangni ngi donru ngi ong ha ka fareng ngi ong blind faith namarba ngim yo ye Henry ngi badon hangdo ngimla ban yo ya ubale markamat ngimla ban yo ka baneng
Hoit niosngo na ka tino balay na ka gospel ujisu kularia ka baning ujisu ula kransha panga hima ubale ujisu uang ka hima ubale ka don hapadeng jampi ujisu la ongro ka hima ubale ka don hapo jampi henrengim iyo iya kane ujisu la kular bun ki ke baro ha ka gospel henrengim la ban iyo i henre kae ka bangide ban leha ka jingim ngide ban ngei ngide ban ngei ka gospel ka hikai yangi bah haba kibriyu kila ngei thau jisu yau person u jisu kila yoma jingoi jingkia ka gospel ka hikai yangi haba kibriyu ki kot kar pad yau jisu ne ki batur shau jisu kila yo wat ha ka met jongkiru ya ka jingkala ka gospel ka hikai yangi haba ngei thau jisu wat ye ke bayapru ki em Dina kata daw u Abraham kalamda don ga gospel ula ngeit how men siam Bakhuid haba u blay ula ong yawu kilate ra yawu kon jampi shawulum moria bad peniap yawu u Abraham ula ngeit bad haba u ngeit u don ga jinge hakama jamu uju ublay ula ong yawu ki jait benriu jampi ki kun giksiu jampi kin roy parum pare menda uju ublay ong ki leit penia menda haka jinglong ubriu Abraham ulaban perkat kumne haka jinglong temen janga ngalayo uni ukun menda uang yang ban penia nang da ukular yang ngaru ki kun giksiu janga kin roy parum pare kumno kalabalong Ladau syong ban perkat kumne ula khiar naga jinge Henry ula ong ladau ble ula ban penka ya ukun haka jinglong temmen jangga sara minta uju ble wong yang ban peniap ya une ukun ula tepru ban penimbiang ka jinge jongu Abraham kila roh hala roy but pide ben ken mau haka poru Abraham ngeit kumne umbadon kano ka ketinu bleban pule kumba pule mangi ula yosno ula ngeit bad ula yad ya kelenti naga taka dawngi ong Abraham ulong upa janga jingeit henry mangi pad habang yosno kumne ngilaban ngeit namar ngidon gi kana syapang Lazarus ya uba ujisu la penmi pat ngidon gi kana syapanga kokon jang kinde rikinde nine ya uba ujisu la penim ngidon gi kana syapang bun gi bapang kilayo jingko jingkia haba kila tur syau jisu ngidon gi jingjia syapang gi kambala kaba ujisu lale hage jingim jangi boryu ngidon ge jingi kai jong jisu kumno ulami pat hage sngi kabalai Ngidon ke jingkula jong jisu syapang ke jingwan hia jong men siam Bakhuid ngidon ke jingjia kabang yo ihi haka kam jonggi apostol haba ki apostol kila ngeit bad haba ki dabda ka bor men siam Bakhuid kila leit kirlang bad kila yalap ya ke kubor ngidon ke jingeit hakama jongi bad lemba ke jingyalap ka balang kala roy katne ka jingeit kala roy katne ki hima jongki gentil kila pidiang ya ujisu kane kalong ka bor jongka chinge kane kalong ka jingpin shisha shapanga hima ublay kane kalong ka jingpin shisha ba ujisu udang im hapadang jongi but kane baro kade ben yarap yangi banlongi shakri ki ba smart ki ba kongu but ki ba shania ko himmen ko para lazy kadbangi duai bon sing Lazy don napadeng jombi ki ba pang ki ba shitom. Lazy pidon ka jimpang ka ba jur. Lazy wan leisha imaniru pimla. Lazy pidang temen. Lazy ki kijat jombi kamsha. Lazy ki kosiyu jombi kim kongu. Lazy ki singkai jombi ka pang pimla banyay. Lazy pi pang pitya pang namar pela yo stroke. Bangad ka jingait ka dawa nangi ban ngeit hau jisu u balaban Trai wat hakene ki kiniang janga jimpang wat hakene ka jinglong kabatalon haka med jambe wat hakene ka jingyap shiliang u jisu laban Trai namar ka gospel ka hikai yangi halor ka rukam
keketin ublek kalatre kamdame keketin bala longdo longsnam bala shongsa batni ulatre kumno hake jingim jongi beryu kane kalonga jimman doi jonga jingate kane kade ka dur ngidi ban nge Henry omde shuduai ban pinda pia kerukam Lesing ilong giba shimmenda ha ka mas Bakhuid. Lesing ilong giba shimmenda ha ka jingduwai. Henry ka jingduwai jongi kam seizo namar ka jinge jongi kam juroy kumbala roy ha ka jingim jongu Abraham. Kumbala roy ha ka jingim jombon giberyu kibala tur shaw Jisu. Haba ka jinge jongi kan stang ban roy ngiro ngin stang ban yo ya ka bong jongu Jisu ka tre ha ka jingim jongi ka tre ha ka med jongi katre haga jimmu jimbar ka jongi kasara wadlada ka tumen kala pidiang da ka jinge kala kongo ya ka hukum jongo bale bad ka jinglong tumen jonga ka met kala tumen ka met kam don large shuban pidiang ya ukon kala stang ban pin kare namar ka jinge kala tre ka jinge do bale kala tre umensiam Bakhuid ula tre hapo ha ka ju ka dur ko himmen ko para mangi por ngi duwai ngi diben shaya ka bor jongo bale ban tre ha ka mensiam jongi ha ka jimmo jimbar ka jongi ha ka met ka par jongi handa kanjia ya ka kambala lem komda Jisu om namar ka jingtalot ka jinget namar ka jimbam shania jongi yensa don ka jimbishar halo jongi kum kane ka kana ka bang yosno shapang ushakri Jisu ula kumne to takat ya ubala ay shibun yanang dawaru shibun kaya ka ba Jisu la ay shibun yangi ka jinge lemba ka baptisma umensiyam Bakhuid da ka sap ka pongjongu mindangi don kam ban pentre kam lada ngishu artatin kata ka jingar tatin ka kanglad yengi na ka ban yo pidiang jingar ko na ka jingim ti ngin sakut ha shitang lendi ha ka jingim baterkong ha ka jingim mensiam bam seiso Jisu kemilendi nangi ve paive ki shakri jongu ban ap yawu ban kemilendi yawu ban kemilendi ya ka por trekam jongu ban kemilendi ya ka bor hapoj jongi ive pa ive Kenamba dah ka bayat trailang bat kanega bor ngi ki bapang ngi ki bashitam ngi ki basnosi ngi ki basno jinja ngi ki basno kotlad ngi niyo ya kal jingim ka Bakhuid ka batimai Jisu wan ban kindi burom yangi lada manga ban mapi ngilong kita ki shakri bakongu banget kum Abraham kum Sarah ban ngin roy ha ka jingstad ban habangi roy ha ka jingstad ngin stang balong ki Bakhuid ha ka jingim ngin yap Bakhuid nginum iyap riu siniu nginum iyap riu bam larkam Henry ngin longi shakri bas bakongu ba shakri ba eat ba shakri ba ap yaw Jisu tongin duwai nagabinda kanega jinga ha kanega yu krish Bakhuid Jisu ba eat pinroy ya ka jinge jongi pinroy ya mensiam Bakhuid hapo jongi ngipang ngishitam ngi yakundu bun ki jingjinjar Henry wat hapadeng ki ni ki jingjinjar ngi ngeskem mela ban wanra ya ka jinglong batimai ha kane ka met ka bapod ha kane ka met bajot ha kane ka met bam trekam ha kine ki shing bam trekam ha kine ki tit bam trekam ha ka snam bala kale bad ki jakliya men wan men tre men pen kuid men pen koid men pen kalain bangilong ki kun bashania tili telan yame en yaro ya utrai Jisu Christ Jinom la jinom Tongin playa ka jingate ka jing lai spa nripuwe
pai jongi uji sukris la yulia uda mensi angadamari te soti ashale chasa narpna Layulami pa adin kata ukir shabne kusang kakamon upa unwan patban bishar yangi gangit ha umen simbaku Katolik bakun Ajing apopa jing mi pa Ajing im kabang jukun Amen Tongin ya tuwai hakanega por Hakaba shania tele telan ya ujisu shania tele telan ya ublay upa paya kabangit penpao kalong gaba urlong haka jingim jangi haka jingim janga balang halor ke ba khalor baro halor ke ba pange ba shitam idwai daga jingay Nagabanta ukpa Bakhuid jangi ubishop jangi kilingdo bat ki catechist jangi bakindo pen klan ya ka jingay ki breu jangi daga bapen klan yala ka jong daga jing duwai man ka Sngi ngikar pat ya me ko Trai nagabanta ka ne karampai kristan jongi baka nuksa jongu Chris u baka lalong ushakri jongi man ka Sngi utrai haga jing le anyam jongi kan penshulur yangi ban shakri yaki hemen ki para jongi ha karampai ngikar pat ya me ko Trai nagabanta iway pa iway nangi bahabang isngaw tulor mensim ngidayban kerpat ya ublay daga jing sngoret ban pen klanya ka jinget jongi ngi kerpat ya me ko Trai nagabanta ki kristan basha banben nagabanta ki to ki ba arta ten haga jinget baga jing perkhat katnu ublay ulong ubayay ne skam halaga jing kular kan ay jing klanya ki banyay ne skam ngi kerpat ya me ko Trai nagbanta ki breu baro pakindup sngaw thu palada kim don jinget ha ukris ka jing em jangki kam don jing mut ay ngi kerpat ya me ko Trai ablay ko pa baspun bat bayisune penseiso yaga jing duwai jomuni upai jame ke bakar pad ha kama jame naga binda babun ke jing don kam janki menam penseiso yaga jing duwai jangi bara ha ka jinge menam pediang yaki rengkat bat ke jing talot ke jing dona janki menang ngap isune yaga jing duwai jangi ipan yakane dau Chris utrai jangim Amen. Laispa Andrupusa.
to ya duai ko himmen ko para baka jingkinia jonga ba jampi kallang ka ba pediang khun ha u blei upa badon bor barro So try pideng sing nyari ti jompi like a manda ke sing ro ke teng jong ke jumlan trai ngi pada kepala ko jong ko to sngo ba ko trai ben pediang ye ke jing tarwa jonga balang jamme ya ke ba ha ka jing isne mela ai ba enterwa ye ki ba ya ke ba da ka bor me pen karla long sha ka jing maya jonga jim penim jongi dau Chris u trai jongim Amen. Utrai undon rengkad bat pim Nagad bat piru. to kentiu yala ki donut Continue ki shall try. tonginaingu ya utrai u blei jongim Ka shong hok ka day. dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badei ka dei ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrad ko pa bakoi ko blei badon bor bat bam jikut lemba utrai jongi u Jesus Christ namar da ka jingka ya u ula pendimai ya ka jinglom bruyu barim da ka jingsha shitom jongu ula pendam no ya ki pop jongi da ka jimme pa jongu na ki baya ula pli ya ka lindi shaka jingim bam jikut da ka ba u kiu shame kopa ula pli wang ya ki kardop ka bene namar kata rengkat bat ka kinhon jangi angel bat ki rikoid ngirwai ya ka jingruai ya ro ya me bat ngi pen bana kalem sangem Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play guitar. Playing what we're taking down. Like a puram jome. Cry, Hosanna, Shatron. Cry, Hosanna, Glenbrew. Cry, Hosanna, you play to know. Yaro, you Jabawam. Another day you try. Name back the take it down. Like a puram jome. Cry, Hosanna, Shatron. Cry, Hosanna, Glenbrew. Cry, Hosanna, you play to know. ko himmen ko para hagane ka por ka bakandang ka bakuid giduai na du ka donur hapo ka jingalam jung men siem bakuid naga benda ka kampala halo jogi pigi bapang gi bashitam gi bashimenda hagane ka mas duai na du ka donu pigi badon bon ke jinge ai tie ke jinge jampi hau jisu ba pin kantang da ka bor jung men siem bakuid ya ki inga sen jambi ki kon ti jambi pada ai ti bar ke jing khuri khura hau jisu da ka jinge ba ka bor jung jisu kan pau khapi lemba ka jinge ha ka ba pi duai menda dashisha melongu bakhuid ko trai bat ka dei hok ba baro ki ba mela tau ki ni roye me nama lemba u kunja me utrai jungi u Jesus Christ da ka bor bat ka jing trai jung men siem bakhuid me ai jingim bat me pen kuit pen kantang ya ki e baro pat mem ju sange balum halade yala upai kanang ba nadu ba mi hadu ba sep kasgi enterwa ya ka kinia ka kriam bakhuid sha ka kerteng jame namar kata ko trai ngi karpad rit yame ba da uju men siem men snobha ben pen kuid ya kini gi jingai ki bangilawanra ba en pen kandang iyaki ba kin kalalong kamet bagasnam jangu kun jamme utrai jangi u Jesus Christ ubala hukum iyangi ban penmenda ya kinige jimmaya namarma uhi hakamit balan aitino ya ula shim ya upu bada kabaingu yame ula duai karku ula kidia badulai ya halaki sinran ong
Tu shimba to bam na kane pi baro na mar kane kalonga medjanga yaka ba enaiti naga benda jumpi. Hakaju keru kamendala laya bam ula shimya kakuri. Bada kabaingu yame ula duwai kerku badulai yaka halaki senran uong. Tu shimba tu dina kane pi baro. Namar kane kalonga kuri janga snam janga. Janga jutang batimai bad bam jikut. Yakabayan penmi naga benda jumpi. Bad naga benda ki babun. Naga benda ka jimap yaki pop. Talaya kane banken mau yanga. Kos nam bakardor jangu Chris, ta pen kui diangi. Pen kui yaki men siem hadim pen kui. Pen koid pen kia yaki bapangi bashitam baro ki bashim dahagane kamas. Yada bad sumari yangi, na ubammen, na uksui, na ki jingtinju barro. Kajimaya jongka jinget. Kata sin bagi bandune uku. Bagi dinagane kakuri. Ibenda kajing yang jombi ko trai. Dadadu Namarkata ko trai, kadbangi pen mendaya ka jingsha shitamba pelait im, jangu kun jame, ya ka jimmi pad badon buram jangu, bad ya ka jinkyu jangu shabane. Badro kadbangi ap kemilinti, ya ka jingwan biang jangu, ngitarwas ngungu yame, ya ka ne ka jinkini ya ka bakhuid, bad ka ba im. Ngikarpad yame, topet ya ka jingtarwa kinia janga balang jame. But the kubur yawu jinkinia uba daka jingiab jangu melamon ban penyasuk yangi but mehi to ai bamangi yaki ben sa daka met pakas nam jangu kun jame but yaki ba en pendap da umensiam bakui jangu ngin kalalong kawe ka mensiam hawu kris to un penjana yangi balong jing terwa bam chikut hame kramba ngin yo yaka nom pateng lembat ki balajir jame Kerpange, rengat bad kamaria te isoti Bakhuid, kakami jango bale, rengat badu Joseph Bakhuid, ukurim janga, lembat ki apostol Bakhuid, bad ki martyr bakrao buram, Francis de Sales Bakhuid, rengat bad ki rikuid baro, hakiba ngishania, benyo jingyarab, naga jingya side lem bakalem kut jangki hakama jame. Ngi karpat ko trai, to ai ba uni u jinkinia, jimpinyasuk jangi, un penro yakasukasain, but ka jim penim ya ka parte baro kaway. Tos nga baban penskem, ha ka jingit, but ka jingit, ya ka balang pilgrim hangni hasla parte, rengat bado shakri jame, ulio upabakod jangi, ubilbad ubishab jangi, kakinhon ki bishab, kilingdo baro, kiriniam, bado paid baro ya uba melapalong u jame. Tos no, tos ngab, ya ki jingdowai, jangkane ki yingasen, kaba melakot ban yalum lang hakama jame. Kopa ba irspon haka jingisne jame to lumlang halade yakikon jame barro kibala sapriang hasatala ka parte yaki himmen ki parajangi shinrang batkinde kibala klat no bad yakito baro kibala pensabaya me shua bakin klat na kanega jingim to pediang yaki da ka jingit shaka hima jame hangda ngi kermen bandon bangin yahun lang da ka buram jame da ukris utrai jangi da uba metese haka parte ya baharo ke jimbha Dawu lembadu badhawu kanlong hame uble upabadon bo haka jingelang kawe jungamen sim Bakhuid
Barok burambat ka jingyaro. Junom la junom. Amen. Ngintuwai kumbau Jesu lahi kayangi. Nakabinda baro ki jingdon kam jangi. Pi ki badon hayinga sem jambi. Pi ki batiapang. Pi ki baduay nakabinda ki bapang ki batiaha ki hospital ha ki ICU. Nakabinda ki kulung, nakabinda ki kina, nakabinda ki longgumi, longgupa. Nakabinda ki samla, nakabinda ki rinia. Ngiduay nakabinda ka jingkala ka bumur jangi nongpop. Pabaro mangingin roy ha ka jingay. Ben pediang ya ka jingaye. Ben Trai kam ya ka jingdon jang men siam Bakhuid ha po jangi. Bangilang shisha ki kristan ki bashania ki shakri babha ha ka jingin. Ngiduay ro nakabinda baro ki brio saudang jangi. Bakin pediang, bakin idiau Jisu. Kopa jangim. Baha bening kalong ka Bakhuid kerteng jame. Kanwan ka hima jame. Kalong ka mon jame. Ha kendaw kumbaha bening. Tuay yang iminda ka jimbam jangi ka bahala kasngi. Bata map yang i kerengkang jangi. Kumbangi rong i map i ka beles niu yangi. Badwatilam yang i siya ka jimpen shoy. Henry ta pelait yang i na ka basiniu. To pelait yang i karpad. Na ka jinx niu baro. Ha ka jinx pun jame. Tai jinx suk jinx sain ha gisngi jangi. Kenamba da ka jingarap ka jingis ne jame. Ngilait baro bona ka pop. Panginyo jingadana ka jingjin jar baro. Kat bangidang ap kemilindi aga jingkarmen Bakhuid. Bat ka jingwan pa jungunong penim jungi u Jesu Christ. Namara ka jungme kalong kaima ka jungme ka buha ka burang junong lai junong. Ko Trai Jesu Christ meu bela ong haki apostol jame ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga ai happy. Wat pede ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jame. Bat ha ka jingspun jame. Tai haka ya ka jingsuk bat ka jingetali kawe kat kum ka mon jame mame uba im pada basensha junom la junom Amen. ka jingsuk ko Trai kandon para bo rengka bat pim dap da ka jingidu Kristo ngin yaingu markelia. Hakami ukon lambro jungo ble. Hakami ubakitna ka pop janga parte. Sukito ke bala kosha ka jingkawai jungo kon lambro. Kamet malasnam jungo please kandri masha ka jingo kancho.
ko trai Jesu hadukat no me id yangi hadukat no me la kwaban sumar yangi but me la pelong yangi ke shakri kiba ap yame Jesu aga gospel jongi yanis me la pengalai ke jinglong shakri shaka jinglong paralok ko Jesu bayi namar bangi id toin yangi me la wan hapo ka donor kamen siam jongi lemba kaniga communion Bakhuid lemba ka communion men siam ngela trang yame walladang imla balle shayim ane minda namar ke jimpang namar ke jingshitam Yesu bangi kular hame kadbangi koi ngin maresha ki imane pen pediang yame haga met bat snam jame karku kardo yangi ko Yesu kinde buram ya ke met batalat jangi kinde buram ya men siam bala tarka Yesu ai boring imenda pen roya ke jinge jangi kadbangi duai haga ne ka por ngawan ra hakama jame ko Yesu ya ke ne himmen ke para ke bapang harokam don't give up on cancer don't give up shiliang don't give up stroke don't give up on clonsnam don't give up on clay don't give up on tumor don't give up on cyst don't give up trang nagavinda ki jingko jingya baro shirinia don't give up kando jingya babon jait don't give up huri hura haki ingasem Jesus shindi pura yakini ki kon baro ke baduai hakani ka mas ai baro ke jing panjangi ke jingang no jangi kalanga basaizo daga bor janga snam jame daga bor janga jimmi pa jame daga bor janga jingsha shitam jame kinde buram yake baro hallelujah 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 Jesus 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 le kambla halor kini ki kon baro ke baduai menda ai bagenang yo bor tamai halo jangi hagi jangdi dawai jangi hagi jingsha suma jangi menang karko menda menang ben klai menda men le kambla ko Jesus kumba mele le ke kambla halor ki bhaiya halor ke bapang harukam halor ke matla halor ke bhaiya apshilia Jesus bhaye kner lakak tejame jingo ye ki inga sem jangini ki himmen ki para baro ke baduai hagane ka mas Bakhuid hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 power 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 God Jesus bhaye ai ba ko boj me kanang toy na kana ki ukrish Bakhuid ha ke benda ke bapang ke bamla rakti ke bamla baniai ke babron ke jimpang ka bajor ke nang ya bor halor ke kinyang jangi Jesus menang ktamenda menang ben goy menda menang ben imbiang menda ha ke med bapor jangi menang ben goy hallelujah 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 Jesus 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 haka kartang jamengi pan haka kartang jamengi hukum halor baro ke ne ke himmen ke paramenda abaginang yo ba yo made ke jingo jingya haka ne ka Sngi Trai hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 ko himmen ko para hage jingri blai tong in duai ke jing duai jubilee ngi duai ba Jesus na penyo hangi ke jim benjam pura na bar ke jim pen chitam shipo bangini ko bor ban lai lui na ki pop jangi na ke jing sni baro na ke jim pang jangi ko pa uba ha bening to ai ba ka jinge ba mela ai hangi how kun jamme Jesus Christ u himmen jangi barba katlich ding jang jingir spoon kan klang haki donu jangi dau men siam Bakhuid kan kersiu piang hangi ya ka jing kermen bala kerku naga benda ka jingwan janga hima jamme to ai ba ka jinga e jamme kan pen kala dur yangi shaki nong lur lingka bam ju shangtai ban bet yaki simpai janga gospel to ai ba ki to ki simpai kin pen kala dur na shapo yaga jait ben riu bari yaga parthe mariang barok away ha ka jinkmi lindi batikana yaga bening batimai dwat ka te batimai haba enda yaki bojango bamen lavengno kaburom jame kanting shine juno to ai ba ka jinga e janga jubilee kan kersio biang hangi ki pilgrim janga jingkarmen yaga jingang nut yaki tiar jingkan show happening ai ba ka ta ka ju ka jinga e kan pensa priang ya ka jingkamen bar jingsuk jangunang sis pa jangi satala ka parthe shame ko blai jangi bala karku junam kallong ka buram bar ka jinga ro junam amen ko pa jangi kallong ka Bakhuid kerteng jame
kan wan ka hima jame kalong ka mon jame ha kindau kumba habani Trai yang iminda ka jimbam jungi kabahala kasngi bata map yangi geringkang jungi kumbangi rungi map yikabeles niu yangi badwa delam yangi shaka jimban shoy Trai tapalait yangi nakabasiniu amen kublai ko Maria Prap ka jingaye Trai don bat palakar kuya panam tekinde balakar kuya usoppo jampa Jisu ko Maria bakui kami jong play tuaina binda jongi kinampop Minda bla kapor ka jingyam changi amen kaburam opa bla kun badamen sim bakui kumba kalalang pamining kong kumju minda para bo jinam la junam amen tong inia duai to ai ba ka jingyo binda hagi sakramen jame ya ke ba ngila ya bam yasip kan penim yangi kotrai but kan penskem yangi ha ka jing shai janga jing shisha jame Dau Chris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat piro. Nguya ka kli jambi karpadi ka jingor ko jangu Jisu halo jambi halor ki bapangi bashitam halor ki batlot borbar. To utrai un kerku kardo yapi badun suma suker yapim. Amen. To ka kamat jangu kanting shine happy badun penny happy ya ka jingisine jangum. Amen. To in peit idiapi badunai happy ya ka jingsuk jangum bad ka jingorku jangu balai badon borbaro uppa badu kun badu mensiam Bakhuid kan hiar happy bad kan sa bad pi junom Amen. ki leisuk man pinpana ya ka kubar babha jangu Trai da ka jingim ka jampi Isa mo yaw blay. So spark kandak. Jingle to take her high. Sing a given say. Jingle to take her high. When I saw you know and you're right, try Jesus Christ.